Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. UMLA jong jirang constituency uba sustenance sotun, haki shitrik unailar arajar arpau, ula penher kador khas. Syau menteri rang ba jong jela ukon rat ke sangma bat syau menteri jong nat ka koi ka khia sorga jela uba Alexander Elhek ban pensngau hlor ka jing e ka bagi pat ba kia kendo nak daw ka jing bom kot bor jong ka bernihat PHC ban ajing sumar tangha ka kerdan PHC ha kani ka dor khas uba sustenance sotun ula pensngau ha menteri rang ba bon perkhat lem nak benta ban kentiu no ya ka bernihat PHC syaka kerdan Community Health Center namar bakat hadu menta kani ke hospital kaju ajing syakri jen hadu san pawajar ngut kinong syong hakini kathan kumba kalong hadu menta ki doktor bat kinos ringkat bat kinong tre jong ni ke PHC ki haban kit ke jingkit ke bakhia bha nak benta ban a ke jing syakri ke papakash ki pat ba bat kat kum ki kendon kani ke PHC kala don hok banyo ek kerdan kum ke CHC na kanyang jonga kumu MLA sa sisian pat kalabu ya ka jikapat sa sarkar iba ka health department hakaba kalade ka por bat kabadon kam na kabanta ka bakin upgrade ya ka bonihat PHC sa ka CHC naman ngalai ya ka jinge ka ba kinongpang habakiwan hakane ka PHC habonihat bat kumjuru kum ka PSC ka ban cover ya ka population ka ba omduna ya ka sanpo jar te kalong ka ba hado kada kata nama ka manpower pat ka facilities jong ka PHC bat KHC ka life care te ngidon kam ba nakalyang sarkar kan pek kerpang ya ka bonihat PHC bakin upgrade sa ka CHC bagan long ka jingmentoy na kabenta ki patba ki badon hakane ka dong kathan ka bahap hagading pe jingmi jong ka bonihat PHC te kum MLA hi musngu ban khamtam hagbide bat kane ka jingja jong covid kat kandai ngalai ka jingbun kam jong ki doktor hakaba ken hap ban lek shamal ki shnong khamtam hakini ki area ki ba ngilai ba ki bon ki case ki ba mi na kapor but kejingduna jong ki staff kejingduna jong ki doktor kalong ko ba hado kata ti kumta na kale jong aku munong mikmat kum MLA hi ngasngo ba ngada banjur ke sarkar ke health department bakin pek kerpang namar ba ngalai ke jinge ke jong ki paj ba tengah kermen scam iru ba ke sarkar ke health department kin skap ke jing kerpat ke jong aku munong mikmat jong kane kathan bat kumjuru ngalabu ya ka petition ka ba license sa ka government na kabantaban pinsngo ya ka jinge ka ba kane ka PHC kay kendu bat kumju ka ba kipad ba kay kendu ha ka ba kilay ban ay sumar ha kane ka PHC te men scam bat nga ba ka sarkar kan skap na kabanta kini ki jingkarpat ki jonga kumnong mat na kabanta ki jinge ka jong kipad ba.